iba riang mo. To sngewtynnat. Te ngi i ba phi la act ha kine ki sngi ki film. Te phi shu ïathuh khana ïa ngi ki film ba phi la act mynta. Te ki bun bha ki short film ba nga la act, nga sdang na ki short film hi. Te ka feature film kaba nyngkong duh ka jong nga ka dei ka 14. Te ki don kiba hadien ruh kiban sa mih mo, ka Erang, ka Manu. Te nga don bynta ha katu ka film ruh Lanot Khyndiat. Te kita hi ki feature film. Te bun ki short film ruh ba don, don ki music video. Erang i ba phi la pynlait kawei ka music video. Hooid. Phi act bad no tu? Bad Shongdor. Bad Shongdor. Hooid. Ka la poi katno million tu ka jingrwai jong phi? La pat poi million tang ba ka la poi phra lakh. Phra lakh. Hooid. To. Te ïa katu ka film jong phi mano ba direct, mano ba shoot? I Bah Ruping. Ka la jan mih ne? Te ka la jan hi. Te ym pat nang ong ba. Tang ba la jan. Oh, la jan mo. Hooid. Phi wan hangne mynta phi wan peit film ne phi shu wan ïarap kam ne? Wan peit film. Film ïa phi peit? Wan peit film Ka Shithi. Oh, Ka Shithi. Hooid. Oh, sngewtynnat mo. Te mynta pat haba phi, ka film jong phi, phi ong ka dang slem, ka dang don jingrwai biang ne kumno film Erang? Ka jingrwai te kam don shuh, ka la jan dep hi ka film. Jan dep film. Ka sa mih shen hi. Ka sa mih shen mo. Kumno phi poi ban act film? Shu ïathuh lem ïa ngi. Kumno phi poi ban act film? Kata ruh ka long. Kata ruh. Ka jrong bha kata ka jingïathuh. Hynrei ngam pat ju act mo, ngam pat ju act mynshuwa de. Ka dang sdang ha u snem 2018. Te kata ruh ka dei ba nga shu kwah ban pyrshang mo. Oh, pyrshang. Hooid, ki shu khot kumta ki paralok jong nga, ka dei ka short film. Ki shu khot ïa nga ki ong ki kwah act film, te nga ong. To to ngan shu pyrshang mo, ngam pat ju try mynno mynno, te ngam pat ju pyrshang mynno mynno, te nga ong to to ngan shu pyrshang. Te kumta hi te jingpyrshang jong nga pat nga lap ba nga sngewtynnat ban don ha khmat ka camera. Te khamtam ban act kein, te kumta hi nga sa